ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kumsi benta ban pen priang ya ke jingtip babnia ya ka longgaman jong jai ben riu u executive member jong KHADC u badai u MDC jong Maukerwat constituency u ba karne so syang ulapan pau ba ka council kadang aipor ya kibawat bnia ban pendep namar gidon kimat kiba yar bha ban ti bnia layo jingtip ba ka council ha ka arpusau tarik mentau benai jemang kan syong ya ka committee ban pan ya ka pre-submission na ki nongwat bnia Hashwaban pediang ya ke jingwat benia jongki bar hadian ka jing bisyar ka komiti kan sapha penbait khaddo ya ke jingwat benia jongki uba so syang habai keren bat kinong thok khubor ulai khublei yo menteri ramba ka jela u Conrad K Sangma ubala kershan ya ka council bat Aiman Semru bakandang beteng banwat benia ha ka bayadei bat ki wei pat kimat ki bayadei bat ka jaj ben riu nakaliar ka jongi ka office jong ka district council ka bangi nakot na du ki panay ko ladap na du macam senam bide bat kan ka research adu menta ni dang ai ka por ka bakluj ikini ki researcher ani kinong wat benia nomor ba hadin bangi ni ba idam dot kam subun ka por na ka bata juki ban na penjanai nang kam ti jeliu ya ki Jingdon, Jinglong, ki area of research, ani ki topics jong research ke mentang idang perkat bansong komiti haka absorber jong ta benai haka bangin yo bania perkat bania pano ya lani manfa submit ya kya pre submission jong so bangin perkut lani so ngin pediang ya ki research ki jongki ni haban pa le swa ka pre submission ba hadin kata ladang la ka jipe jong komiti ke ibian no sedang ni sa pertip ski bakin pa final draft no dadang idon kam ngin hab batai ki ba pinahap penbiang sa ki ta badang guna hang ta hang niang tai noi balong menta nila ai ka por ka bakuluj sa ya ki nong research dan di balak pun singi na do kini benai balak dep dan balak dep kang ba ni sutu ba kiwi kimpat long ready ki don adu sau poi teliki area of research ani ki sau poi teliki mak ani ki topics ki bangi la jet ban research ke don ki balong yar don ki balong long ka support ban penbit penbiang na sedang tinggal ai keluar ya kapor but nang ni sekhmat na try po jong punajun na try gila ban pendet na sedang but kinsa publish lani kinsa print na kikot pendet lani hakat book ka bakade but hadin kata ni kinsa kot dakui ka sni bang rilis ya ki research da ki kot bat angin tolong dakui ka program ka bahe bangin yo bat tertib seperti ba ini ki jing wat benia ki ba dis pang ki topik seperti kenang ba tiba kwa ban tip kinyo ban tie ki kot kwa ban lani ken ni kendo ki nong research ani kila ban wani kendo ni po office jongi na ka bata ban yo jintip bat kantam ban yo kule kot ada ki don kam ba khadu ni penpau ki sungu yo chief minister ba Conrad sama ba las sutu ya ke jingdon kam jong ka diskonsil ban le ya ke research akabanikong ni la lek bani kudu yo chief minister ko jingalam jong CM jongi ba punya nak betaban pan ka jingarap
na i chief minister abide bat ka fund but kajing ai kajing i san pulak along kajing kerku na kan ka research but menen kasmi don kamiting jong boro lai pili ki district council GHADC but HADC chief minister la penkenmau biang yang i boro lai pili ki district council bangi de ban penslor bangi de ban lebe ya ka research bide bat ka riti ka dustur ka tanrai kajing ka tin ka thile karkom bam karkom di karkom karkom le kajungi karkom long jong kajak meru kajungi borok likely jantia garu bat kasi bat menin udang fokus udang bang ngideban le iki research na kabanta ba kipateng long din jungi kintip ya katanrai amario season kasi ni kin sadu no lanin dilute da ki wipat ki kom lani ki culture jungi ki jak meru ini sungu yo chief minister habi de kani bat nakaliang jungi ka district council joka HADC nginang teng biang sakui pat ki area of research but ngile perkaru ba insale ya ka research ka ba kamlong kam janai kata ka ba ka major research ka bala ban involve adu r lai south sansnam but ngin perlu itu bisa but namar ba chief minister udang kular ban aijing arab na kabanta ban panle kini ki research but da kani ka committee ngin yo ban pe binia nang nes kemat ki area research ni de ban le na kabanta kani ka research ka ba long ka ba kham slam ka ba kham janai but next kam bakan long ka ku ya ka jat riu bat kham tam kumno ngin la ban nang penne ban sa na do ka tin ka tle kariti ka dustur karkom sanshar la kalong ki hima ki leadership but kiwi ki kom sanshar la kilong kisno ki tao kakur ka jat bat kum ta ter kini ki banta ki ba ni sobat pau ki sumu chimin sabat ni kelman skama nanis kamat minang la ban kama ban nasu sarong ban itu ipi ba nakaliang jong chimin saru la ka jingiro ya ka district council ka jungi ka HADC but wa yathu lang ikiwi para alok jungi ki naki wi ki district council banong bapet ka sales autonomous district council kalala banle ni mat hero di banle lang tabat da kata kalinting sumanang ba ni sukman ba nakadaw ka jing IT common pi kadiang jong chief minister ba ka jing alam jong CM jungi ba punya ni la klalong ka role model ya kiwi pat ki district council kumno binle banginang penek sa ya karti ke dustur ke jungi bat ya jak meri bat khamtam ya kiwi ku company apo ke district council la kalong administration la kalong ke jungi la ban lom ki khajra bat la ban yang la jong kijat isu sarong ya kani ke district council ke jungi ten mar tangi pane ke jing kesan lang ya borok ki stakeholders ni ki bade ki try jong kani ka district council ke jungi pajba kilok kami ki samla kisang balang bati politika parti berkhait ban ai ti kumon ti kadian na kata ban trilang bat kani ka diskonsel ka jungi na ka banta banginang la ban punya sekmat bat kiu seprang kabide bat ka jingdon jong ka diskonsel bat minang la menora ban plan yaki an kabide ka riti ka dustur bat ka kam punya sensar kadar haki hima haki snong thau